Nakalyang jonga Good News TV nga ay kublaya pi baro ha kerteng kabatyang bakabakordo tam kajong utray bunong panem jengi uji sukres. Hakani kapor idan ringkad batngi iba dawan lambok tangkil iban ay yakajing pla shaman siem kajong i. Parashwa kata nginyo asngo shwaya kawe kajong kabakirpang na irilan bat imiwan. Bat nganget bakani kanlong kajing kerman baka jingkerku yang ibaro. Me itu yang anado kakpong imei jonga Trangan aingo yame Mete piaga kerteng jonga shisha Trangan aingo yame Me itu yang anado kakpo imei jonga Trangan aingo yame Metep ya kakerteng jonga shisha Trangan aingo yame Kumyangami Kumyangami chi Kumyangami rangi Kumyangami Kumyangami chi Kumyangami Kumyangami chi Kumyangami rangi Kumyangami Kumyangami chi Hakapaning kong nga ay kublay pi baro ki pramen sim ki bakorder tam hakakerteng ke batyang tam ka jong try bunong pet im jong yu Jesus Christ wala saya palor ka ding fna yagan pin im yang ay pi ki nong pap ki bajat pat ki badam kapang preng ka bakadan man sam preng jong pi ni kapor kalong ka jing pla shaman sim Bangalapan siyang nang rem yakani ka pang preng but ka way na ka kubor na ka tukhat na ka tin ka jong play kata na ka gospel kat kumuyanes ka nang ka paar ka tukhat ka baning kong ru bakhat way ka belong ka way nagi kamba ka baning kong ka jong Jesus Christ habang ipaj itu ka kubor ipaj tu kana ngilaban siya me ka way ka jingja kata ka belong ka jinglit no jung ta ka wan ka ben hakta ka jing khwai shong kurim ta kana Galilaya but habau Jesus lapan kalawan no itaki kibilang itaki kra hakata ka jing khawai na jing khawai hakata ka jing khawai shong kurim ta kana Galilaya kala ay ka jing hikai ka bakrai ka jim jonga kapin kala shibun ka jim jonga limba ka di ka kamba ka bo Jisu lalaya
habang apai siya kajing ka jonga ka malakas ngi kajing jonga ka balit no ngalayat buon kilintia kajing jonga la kalong kajing sngosi kajing kranban kajing le ki pop ki bashir khai ki banga mat kajing jonga ma reshimen ki brio na bar ki laban oin kajing jonga petai tiu khna ulong matip sngi tiu khna ulong batip man shakri yu lai ka bakim tip ka man sim ka jonga hapwa kat nu ngas si kat nu ngat rang yu Jesus Christ shaban sham yu Lord Jesus Christ mau laku lau ang nganam ie no ya mi da lei ru jumla ie ka jing ka jonga bangala ru ba ngala balong kum ni balong baro di ma ka jing ie jong Jesus Christ abang apai sa ka jing sya ka riblay ka jonga o at ngamla banlan ru ba ka dangrit ngarang khna ngarang samla kum ni ru ngala chike jeseng khna ngala chike jeseng samla ngala ban wai ki kwayo jong ka jinga sang la ka long habalang ni sya ba jong ka balang ni ke ai ka bang susi habang perkat marway shimet bakita ki ai baro ki bangala yuki long shisha tangkum nasla yo Jesus Christ umshimla danya ka jim jonga yo umshimla kop ek dur bhabri jong Jesus Christ habang apply ka gospel ng Jesus Christ yo umshimla kop ek dur bhabri jong Jesus Christ habang yang ban ai ki jingrai kwayo ai ngu pa Jesus Christ wala pling kita ki ai baro ki bangale ka jingim jonga lapin long nga kumni ka bangalong bat ngakwa ban batay ka way ka jingja ka basisha ka jingim ka jonga habang alapai si Jesus Christ mangan duai ng bagi ni kisngi kita yo ki banai probably no ula kren ka jingim jonga ka way kata ka balang habang duai ayo sungoy ka way ka kintian ka ba ka jing khat ka jong u ka ba ang adin ka jing tumu ya ka jing ka jong adin ka jing tumu ya ka jing ka jong me nga perkat balay Jesus Christ ukhat kum yang unang pap ubajat ubaram unang pap uba amdan chutan ka hakru kabangan laban syakri ya ubalay wang ngadan ka jing tumu ya ka jing ka jong me balay kwa nga bakan tray ka kam ka jong u balay uban lam nga kani ka rinsa ni ka bakan play ka gospel ka jong u adip scam ka way habang alapoy do kani ka puar habang asim man kani ka benta ngit scam kani ka plan ka jong u ki plan ka jong balay ki long shisha ki bakraw mga yomat menta ka jing ka jonga kidan ki benta jong ka jing jonga habang atya tangki singkile tya ki jonga ki batip ki umat ki bajaw kayeng ka sem ka jonga kalaban i ka jing kamen apo ka dur kmat ka jonga ka ki parlo ki para jor jor kilaban ang dawan pi kamen hinray Jesus Christ utep ka jing skosi ka dur ka jonga utep bakat nu ngalang ubalajat ubalapra Nui naman ukhat iit yang kumtangam kwa lalu man pinskosi ka man ka jong u baka ni ka long ka jing persang ka jong barit man play Jesus Christ Gumtanga kwat ye pi ki para man siyam bara ki bokodor tam jong Jesus Christ to pai sha u udang kwat ye pi ru kumbola kwat yang wan ukwa ye pi pin wan sha khapat jong u pin wan ha ka ding na ka jong u pin brat ru bara kwat ki jing kuslai ka jong pi ka tien jong blai ko ang tu wan hanga pi bara ki ba kya be ba that ka jing ki te kan pin jam ye pi ula kwat yang u kwat ye pi ru kum ju de ka kwan wan sha u wan menta u Jesus dang snow haba pi wan ju Jesus Christ u iet palat yang u iet palat ye pi kum taw la u kwa sha yang magin kala habang imari ki jing kuslay ka jing jongi imari ki jing pang jing shintam dadangi snow kum ba u Jesus Christ u isi yang iet chu yang nula ina marway yang ringan ang ye pi ding ba kita ki bangalo nga mat u Jesus Christ ka jing ka jonga Hoy ngalong Kristan do baka dangrit do yang ngalawan pelong brio ni slapertai ngalong Kristan Henry ngama Jesus Christ andang ala kampe enta ayo ma chi shay Jesus Christ andang ngala sut pho chi sha balong nang pap ubajat bu baran ragam sut pho balong nang pap kum nu ngan tip bagan pan ma ikita ki jingle ki jonga kedon kameng ki param sing ki border tam mangin sut pho dia ngile ka babakala nga nga yang ni ka po ngam ong dia ngalong balabiang ngomong la dia ni ka po pet nga la Jesus Christ kedi jing flat ka jonga suda nga ai ngu Jesus Christ ulap chat bor nga Kaktin ka jong play ko ang kita give up kami how try keep it my bor kin here siya jong di kitap niyang kum kini kin mare kin mo so tight kin yat kum sulupat kum tao Jesus ulap chat bor nga ngalala man play ko gospel kum ta kajing ka parit yang ibaro kin sing ki bokoda jong Jesus Christ Hai Jesus Christ menta
udang khat iet yang ya pi ublain kat khu ya pi barwa haga kateng ka patyang tam ko jong try bu nong pen em jung Jesus Christ amen tugin pai shu blai hi jing dwai a try Jesu on the mat ka jong mi milawan lam yu niu shakri yu batlat u jong mi blata na ka pop to try ka chirin jan mi ida du clear du kajat to try ka pop ka sno apo jonga to try ka rat de milawan lam pa try man plai ka gospel ka jong mi ngas ngoi ka jing khat ka jong mi ka bong man ka sngi to try ka jing em jonga adun ka jing mu ya ka jing em ka jong mi mal ka ta mila pen slore nga ngan yeng man plai ka gospel ka jong mi ai ka ni ka khubor ka ba ka yo ban sam try ni ka po kuma mila pen kala wan to try ta ka try ka pen ka lai ka jing em ka jonga but pen ka lai baro ki pramin sing ba corridor tam try pen ka lai ka jing jong ki to try ka ai kin yo mat ik ka jing yet ka jong mi halaka sngi to try kan but I try kan ba way bro nam jat no to try kan a try nga wan mat ka jong mi lawan kat ka jing em ka jong i bay mi chat boring hi I try bang la ban lat ka gospel kumaktin ka jong mi ko ang ka bom pat ya lat ka gospel si pakeleng song pathai am ba pen wai ka pathai manyo ban dang try la da mangi ki phun ka stang im la ban dang im la try Jesus ban pai sha me Jesus Christ ai boring nga ni kong nong pop putlan ba chat boring ki ba boring ki sim ko dar bakin jeng ban pai ka gospel ka jong mi to try kan ran ni ba ka jing long jing em jong ki mala ka sngi to try kan ran ni ba ki kam ki jam ni ba ki jing try ki jing ta ki jong ki to try kan ran na pan ki de bro ka ting ka jong mi try kan ran ka ta amen